Kubor Sarkar ke East Khas Hills District kila pelat no ikjing trekam jong ke Don Bosco Youth Center Corona Care Laim Crash Shillong, but yakiwe ki Corona Care Center hadian baladon ke jing hiar jong knyang jing pang coronavirus hagis ngi baladap. Ki kubor bala pathai da Deputy Commissioner ka kong Isawanda lalu kalay thu ba ka Don Bosco Youth Center Corona Care kala yo ban sumar hado shispa khat laingot ki ba yo knyang jing pang coronavirus. Kakong Isawanda lalu kalay thu ru babod na kini ki Corona Care Center bala bod da tanat kakoi kakya ki dai ki bala panya da ki riushiman ki seng baper ki association bat ki dorbar snong. Hakabay day pat kani ka Deputy Commissioner kalapan pawe ka jing songu ka jing slok solution bat ki nong panya jong ka Don Bosco Youth Center.